Ka Khasi Students Union North Eastern Hill University Unit ha ka sngi Thohdieng ka la pynlong ïa ka jingïalang ai khublei khatduh ne farewell ïa baroh ki samla pule Khasi kiba la pyndep ïa ki jingpule jong ki ha ki kyrdan bapher bapher na kane ka skulbah kaba don ha Mawlai Umshing Mawkynroh. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha Community Hall jong ka NEHU ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Hynñiewtrep Hostellers Union. La pynshongkun ïa kane ka jingïalang da ka jingïadon ryngkat u President ka KSU Central Body kum u kongsan bad u Bah Daniel Thangkhiew, Officer on Special Duty ka Sorkar Jylla kum u symbud kongsan. La sdang ïa kane ka jingïalang da ka jingrwai anthem Ri Khasi bad la pynbyrngia da ka jingrwai bad ki jingshad na ki samla pule. Te ngi dei ban long kiba tylli bad ai ba kane ka program mynta sngi kan ym kut tang ba ka KSU ka pynkup burom ïa phi, ka NEHUSU ka pynkup burom ïa phi, hynrei ka dei kawei pat ka mat kyrsiew ba ngi donkam ban wan phai biang pat sha ki jaka kiba thylli, kiba yn sa pyndap da kiwei, hynrei ngin pyndap da ma ngi. Ngin shakri ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew, ngin long ki briew kiba tieng ïa U Blei, kiba duwai bad ba ngeit. Ki briew kiba ngeit ha U Blei, U Blei un ym ïeh noh. Man ka snem ka KSU ka dawa ba ka CUET dei ban weng na ka sorkar, na ka jingpule hangne, ki institutions hangne. Hooid, ngam ong ba nga ïaroh ïa u Chief Minister, hynrei ma u ruh dei u briew ba sngewthuh. Man ka snem u ïakhih ïa kane. Mynta ka snem ruh kiba ngat shaduh Andaman Nicobar, kiba ngat shaduh sha Aizawl. Dei ka jingtrei shitom jong ka KSU haba ki la kyrpad ïa ka sorkar, ngi la pyllait biang ïa kine. Te mynta ngi la don ka State University la jong, bun bah ki college ki dang don ka jingumdum ba kin leh kumno, kin affiliate noh sha ka State University, lane kin dang ïasah bad ka skulbah NEHU. Nga ruh nga bat president jong ka governing body jong ka Bormonic College kaba don hangne. Nga ruh nga shem jingeh mynta kumno ban leh, hynrei hadien ba ngi ïa consult bad ki nonghikai bad principal, ngi la thoh ba ngin affiliate noh sha ka State University. Hynrei tang mynta u snem hi, ka State Government ka ong ba ïaisah shuwa bad ka NEHU, namar ngim pat lah ban pynbeit pynbiang lut. Te ngi kine kine baroh khoit ruh nga kyrpad i Bah Lam ïa ka education cell jong ka KSU ba kan nang pule bad nang peit kham bniah kaei kaban bha tam ïa ki college jong ngi kiba don hapoh ka jylla. La kin leit bad ka State University, lane la kin leit bad ka NEHU. Ha kine ki sngi pat, ki kmie ki kpa ka ïohi ïa kata ka jingkordor jong ka pule puthi. Ki ïohi ba ka pule puthi ka dei kata ka waitlam kaban saiñdur ïa kita ki jinglong jong kita ki samla. Bad ki ïohi ruh ba ka pule puthi ka dei ka bynta kaba lah kyrshan ïa ki jingkyrshan shisien ka sngi. Dei kata ka bynta kaba nga sngew ban ong, kum ki samla ngi sngewthuh ha ka jingpule, phi don pdeng ka jingpule jong phi, phin ïa mad, phin ïa kynduh ïa shibun lehse ka jingtynjuh ha ka jingim jong phi. Nga ju ïa kynduh ki samla teng teng ki ong, ka Ka jingtynjuh lei ba ka ïeh kata ka course ba ki pule ma ki teng teng ka ban ka jingkhia na ïing na sem ka jong ki. Ki teng teng ki don ki khep ban ong ba ngi hap ban dep noh shiteng por ban sangeh noh jingpule. Hynrei nga sngew ban ong ka kabu ha u briew ne ha ngi ki briew kam ju wan arsien, ka wan tang shisien. Wat ju pynleh nawei ïa kata ka por jong phi. Wat shim ba kita ki jingeh ki dei kita ki jingpynkiang ha ka jingim jong phi, hynrei pynlong ïa kita ki mawpun, kita ki mawkyndon, phin jam na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Phin poi sha ka thong kaba phi angnud ba phi thrang. Namar ha ka jingim jong ngi kum ki briew ngi don beit la ka jong ka thong, la ka jong ka jingmut.